Kawai ka khana school kala lai thau na jing jab susi hadien bakala hap ha kawai ni benta jong kawai kawa ha ka snong lau khla molong kawai na ki thain tersat bar badang hap hapo ka mau plang constituency. Kate jing ja kala ja khan atrik unai lor araja apulai kar bakate ka khana kadang klan na siliang jong kate kawa kabal antat bakate kawa latip kerteng kum kawa kro ding sai. Bar hukum kate kapor kate khana school kala den hai benta basarum khandian pada ka jingrap jung paiba ka snong lau khla molong layu on play im yaka na ka jing serkhai jung gilat lat ha ka tai kawa kat kum usordar snong ulai thu bakate kawa kamdan jingking bar ha kapor uba SK sun MLA lamang sna jingking re na ka jing khlat besteng por jung tu MLA kate ka jing penmang sna jingking kala sa teng no bat kum kino lam snong ki kerpat so u MLA bamenta ba bian star kurba ban penio jingking no na kate kawa khnang ban pelai na ginu gi jingja gi basosi ka beneng kong e yida ban ai ngu yo blei bakum kedor bar snang lau kha molong ha gi jingjia ka praja minin kesengi ha ka bang yo kubor ba wi kna skul ilhap ha ka ni ka twei hang ne ling ba ka ni ling tijam ka ban kam satai siliang ke nimla klem da sungu yo blei bala pelai ye ni kna ibaret bat kumju ngi ai ki jing sungu na kam ta ki nong snong ki bala kloi banerap lem ye ni kna ABD bat kani ke jingjia ben lai na ke jing sao te kum gedor bar snong ibu ke jigerpat ha ki bor sarkar ki bari pek khamtam na kaliang jong MLA lembat ki wei pat ki department ba kin su bah ban ai ji rap kham kloi ngi bat penio ya ke jingkieng bat kam leng ba na ke kawa na bar ki babun kinong yai nanti ki yai na ke kawa khamtam kinong song snong jugi hang ne ki yai nang nei satai na bata kamrep kamriang juki bat khamtam ki don na school ki ban ti thain sejrong kum lagi care mau sentio ki baju jam nang ne bat ni kwa kum ka snong lau khla molong hi bro wei ba ka ni jingjia ka nom jia su nang ne sakmat kum bolong ki snam ki bal adep ila wat bun kilat klenti ban penio ye de jingkieng nrei baro ki bang le persang ki long tang ki jingdu jingkermen nrei ni kin mau por jo badang SK sun wei na ki MLA jong ka mau tang konstitusi bala leit no ila penio e kular ngi ba in penio ye gi jingking nrei ling ba ka jinglek no su isteng por ani ki jingklat no su isteng por ni du no ya ni galat banio ya gi jingking banyai ling ba nang ne satai siliang te kumta ka ni galong ka jingkerpat na kaliang ka jong snong saki bor ki ba dei khmi ke ban penio khnang ya gi jingrap na ka menta ban penio jingking nang ne satai khnang ba ka ei basneu kan nom jia shua banginio ya gi jingking kumbak laja kisnem ke dep idon kiri urang ba ru ibakam leng ba ya kene ka lat nang ne ka bakam leng ba stai siliang kiladon ki ba ur ki ba hap nrei kedu jingjia ka susi kampat dia nrei kwa namar kata ai ba kene ka jingyo jungi kene skim ban chara jingking nang ne stai siliang kan jia no suwa baki ei basneu kin jia la ni ki ei jingjia ka susi ki bakum ke senang yen mat nang ni sakmat tetang dei di kitien ki bakendiat na kaliang senang ipha truo so lem bat sabaro ki bari ki bor ki bari khmi nak benda ban nyo ini ya kene jingki yang bak ladap idon gudu galat so bah ban rap kepang ini kum kesnong ugai subur